parti ni dawa ya ka artikel lai spa nyupui kani ke jinga thok khana ya ka political history ya ka jinga linti ke jonga jabri ka sinshar ka khana hamre so thamula bani badon we cabinet minister ubaju pertabha ya ka artikel lai spa nyupui minta habala syak khruit na ka diang batkaman ulas persang banwa daw ya ka PPP banong ba klemio ya ka artikel lai spa nyupui ha ka manifesto jonga PPP habani plat nang ta ka MDC election ubri ubala nang ubala start ubri ubala long dong yalam ubakat cabinet minister tip baya kat article 371 nginapa na ka sarkar India amday na ka election MDC ko kipat ba pejong sakanu kin persang ban yalam baklayo pa kani ka article 371 kani ka an ka bagi di ban yo ban ya daya kani ka jela ka ji na ki an jo ka sarkar India ki ba tuklar ba ki ba muslia na ka kolshor ka rukom im ka tre ka ta ka ji ngim poi perkhat le sing ngim poi ka mau ban ya du ya ka kolshor kawai ni ki kolshor ki bala de ban du agani ka jek bri ji kani ka kolshor be amra kamu khasi wong le sikar kata kani ka kolshor ka jo khasi ban le de amra ban le sikar re mentam la shu nama ka trikam ka wildlife protection act ka an jo ka sarkar India menta dalam usen hing ju phi phim la ban pnya phap skam im ban pai ki bor sarkar nang ta ka tri ka ta bali ka bi ka khang ti shap ka khang ti mau shun ka khang ti doyong nang ta ka pom din kini ki an jo ka sarkar India ka trikam hendai kini ki jo ki an ka trikam ha ka jala mi khala kimla ban trikam nagalan bat hapo Mizoram na malaya da kani ka an ka balai span da ka artikel ka balai span yu hui nama ka tafiapan smutu ka district council ka thawan lingba kata ka krenit ka bahenriu nang tahaba ka sarkar India ka ayangi ka jela ka bapura kita besuru saya kawai ka paragraf ka bakhat RA hapo ka 6 schedule lani ka krenit ka bahenriu ban pintikina banum don por arteli hapo kani ka jela namar habadon por arlaiteli ka ju ka bor uba sosat uba jinjar de upai pa de namar ka kadaw ban pintikina ya kata labsu ya kata ka paragraf ka bakhat RA baka anya po ka constitution juga India ka krenshai bala daga don ka jinga tu ko apring ki an jong ka district council ba ki an juga sarkar jela ki em ba ki an juga district council ki kumju ka daga don ka jinga tu ko apring ki an juga sarkar jela ba ki an juga sarkar India ki an juga sarkar India ki em ba ki an juga sarkar jela ki dai mata ka don ka jimai ni kum ka jela ni don ni ka wi ka an ka balong ka balaya dai ni ka bala penne ka khando ka shap bagata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act udkharom la ban thit khando ka ri ka chingi ma ban di jaka shum khu ajat ndai menta ka wi heding ka wi ka sarkar ki persang ban pen pe thli we ka ta ndai ka ni ka an ka dan em kai ka ban jala da ka chingi khun ji klaja jong em ha Meghalaya ni dei ban yo alat kalau don gajing sedang, what can sting dia kan gajing maham. Kalau aban pui kepot pakai sarkar pot Delhi kumbalong ta pakai ni sarkar BJP. Kabadan ni kata agenda juga aban pelong ya ka ri India ka wei ka tin ka wei ka jat menri ka wei ka culture. Kalau aban le ya ka nunu ka kam ka bala aban ora ka jimai. Lara ka sarkar India menta ka shime ka raiban ora ada ka wei ka land law. Kani ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act jingi kan yap. Hang tau flajai ulaban tin jaga hang ni apa jelaj ni. Ndai la dingi don pat ya kani ka artikel lai spa new hui ka artikel lai spa new hui ka ong no act of parliament anum don no ka an jong ka sarkar India can apply ka bala ban trekam in respect of social religious practices of the Nagas hagbre ba ka kompanya ya ka imlang ka salang ka shnong ka thau lani kata ka jimani bre jing Naga nang the administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas ka bishar ka khadar tunrai ka kum ka tunrai ka riti justo jingi Naga amdon bala ban tuklar ba ukhasi udani ka bishar khadar tunrai